Trubor na Khlem jong unong san Hima. Ka University of Science and Technology Meghalaya Ustm. Kaba umintri rangba ka jilla Assam uhimanta biswa sarma ha Ustm beladap ulakenno bakalawan ra ka jingshlei Guwahati lingba kei kaba ulakhot flood jihad lalap bagalatei Beaiñ hagi Jaka Khlaw Khlem da yo Jingbit na ka sarkar pedeng ong ka kai phot jong kinhuan balathong da ka Supreme Court. Ka Central Empowered Committee CEC ka kinhuan kinong bishar ka Supreme Court. Ka ba Jingmut ya ka Supreme Court halor ki kam Khlaw bat Mariang. Kalayat ho baga school ba USDM Haribhai District kala Klur Jaka ya ka Jaka Khlaw ka ba he hadu 8% hektar hak ba ka Jaka ka ba khatlai 0.1 hektar kadang ya ka jingshna. Kala Jingmut ban pengat daga Kuna ka ba shispa sanpho 0.5% Klur tingka bat kala hukum baya ka Jaka bala syaklun di ban penkelabiang kum ka Khlaw hapo shisna. Ka kai phot jong ka CEC kala benrap baga jingte ya ka PA Sangma Memorial Medical College kala kenthuplang ha ka jingte kabala penjulor kumbah nyo 0.100 hektar ya ka Khlaw ka jingpenjot ya ka Khlaw kalong kabala he lupa bat ya baro ka saudong saukun ru le penjulor long ka CEC dak bakdo bagade ka jingpenjot ka bajur ba Khlem da perkhat ha ka Jaka ka kinhuan ka laong ba shimla yo Jingbit satya kat kum ka Forest Conservation Act shija khnai spa prapo watla ka tanat mariang jong ka sarkar pedeng ka pentikna ha Ustm ha Jaka nyo ba ka Jaka USDM ka dei ka bahap ha ka Jaka Khlaw. Kumjuru katanat Khlaw ka jilla ha Ustm ha jar phuai kalapen Kenya ka Meghalaya Forest Regulation shijak nespa hanu pulai ha ka Jaka jong ka Medical College. Nalor ka USDM ka CEC kala kamru bagdon ka jingti mau shun Beaiñ Haribhai District dak bakhot ban pen sangi no yaki hadu mana bishar banya biang. Ya ka ni ka kai phot la ai ha ka bedei bat ka mukot duma halur ka jingpenjot ya ka Mariang ha Meghalaya bat ka jingta jong ka Shashiliang Port ha ki benta ka Assam khamtam ya ka Guwahati ki jinglap jong ka ki wandra ya ka jing bishar banya ka bathama ya ka USDM ka balkanta ya ka jingkeno jong usarma halur ka flood jihad ha Ustm arjar pulai.